Mitharay promise batu Livingstone. Kila ban kelat ya kan ni? Kata kasih ngaki kan. Saya am ki beliau. Bagi beliau ndola temian kilong biang kelung. Kini baru armut laki samla biang. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course, ka bala ithu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Unong yalam ka kun New Trap National Awakening Movement ba Thomas Pasa, ula pensyai ba ka jingkeno jong ka seng, halor ka jingdon ka jing tungkam, na kerpong yeki nong tray balasngi, hak office main secretariat da secretariat administration department Nazareth branch kadai lengba ka jinglap jong ka khnam na ka jubab RTI kani jing pansaju ka khnam kalong hadin ba ka Meghalaya secretariat progressive employee union kala kan taj wari kani ka jingkeno jong ka khnam badong ba kadai jingkeno ki bomdan nang rim satya halor katuka jile kendu ka jongi yo chief secretary hakabat katung ki jinglap ki jongi lembak RTI nila keren bangla penting ru sosias bakadon kata ka jingtungkam ki daily wages sangke po SADN daga ba itu yang katu kat ni kinong tray jong ketika department nani kata ka corrupt way of employment ang tiya po SADN but ngilai ka jing thok ba banyak harangkat ka jing pentip ki jinglap jongi ki information lembaga RTI but ada yang ketua pada menen ngi ina kaliang jong ka union ki laong ba kai ka bangi kren mangi na khnam kadai ka bakala but omdon kata ka jing tungkam backdoor lene kata ka nepotism ha ka jing tungkam te po SADN alor kani ngi kwa ban pensyai ba khania mar khang ba kanum dan kanunu ka misunderstanding ka justu bakala hamtam ki pai ba ki ba bol ki ba ki puli ki hor ba man kasni pi na kaliang ka jongi hi wat hatu ka sni ngi laong bakadon arjat kita kirkum penrungkam ni thepkam hang thia po ka SCDN ka banungkang lamba jong nazir jong kani ka department lamba i telephone call lakhot yang tak ibru ban tray kum minimum wages ban la ru ban be ki takamon jong nazir hi mon umdon advertisement umdon ni iru ya kani ngi o ka dikatakan nepotism kabakum no uwe ubri unra yanu ban aikam yanu maikam Namar habakut siu tulap yaki dekat squad dekat pisah jumpai ba te. Kadip ngi ang madi benda long transparan. Dan kali yang kajong ngi ang ru terus ki ba hakawi ka benta pada ka rukum tungkam ki minimum wages pada ngi bau ar ka ar ka sarkar ka penmi de advertisement ka pelong de written test ka let ka personal interview ka penun kami ka state reservation policy ka benda bulu ka police verification bat kelak tungkam yaki pion ki badai on a contractual basis atau kapal gitu. Harin pada ngi iba dengan yang ke government pada dengan yang ke department pada kala ai ki status jong ka RCW. Kini kita set kini kita ki casual employee ki barung lembaga exam. Hoi ya kitu ngimong. Jadi ya kitu paling question ni kau ni. Ba fi hak atau kapal ba ki ka department ka penni ya ka exam. Kadang ka vacant post apa ka SDN. Ki vacant post kidan. Di ke department kali kumno ka penmi advertisement ka phatho exam kali personal interview ka penun kami ka state reservation policy kali ka pendap ka police certification bat ka thep pada iki hak contractual post temporary post kita ka juso thu ka changi kini ki rukom tungkam kini ki rukom ki bangi melin ban yoi habangi thep yagi kam sarkar ki belong regular regi permanent ma tinggal kali tiba kajing kali kami ba balik ke sarkar kamla bentung ya kini gila pas ke exam bala pendon kamu la pemiru ya merit list balik kamla bentung ki ba ya ki sanction post ba long available hatu ka for ering iba la ki sanction post bidang vacant dai henry la thung pada ki daily wages worker ya ka ba nakal yang jong yang le si kau kalong ka ba mi hab habadon sanction post de ban pendap ki daki sanction ki daki regular sanction post kan om they should equate but nakalian jungi ni aku tu sini ba ki ba bon bagi department ki khot bantre ki minimum wages itu ki casual employee but ngim joyi ke ba kandan kata ka
jing pelong yakin ki written test ki personal interview ki SRP ki police education ter la syukhat be kum to da ka jing mon jong department ya ka ba ni ka lesi kana de ka babakla kana kala ko jongi hatu sting la kan chai ba lamba ka jing wa jongi lamba kila ka RTI nila yo ki keteng dan ki breu ki badai ki bahayeng ha jong ki kat tu kan ni ki betre ba SDN ki betre yang the ma ko manggila ong tu sini ngimpat jer keteng bagi sanya aka office jong CS bagi penbet je kini ki jing bakal labora namar ka ba sosi kalong ba kidan kat tu kan neun ki ba la sabe kam nak na ka SDN ki bla tri pun stem hiu ma ki ba kersan ke yung jongki hendi laweng no yaki namar ba uwe ubreu sotonat chu yaki uwe ubreu usun yaki teo kle si kata ka rukam thungkam ka kamtei ka ba bhang kam sarkar ho ya ka pi thungkam pi siu da ka pla la jong pi pentri kam haying la jong to pila ban le kan fi mon yo ba fi mon pila ban khot yo fi mon pila ban be jumlah penong Henry ya kan ni ke kibrin bateri pada CDN la siu tu la bikin resap ba tingi kaji sutu ko jongi kedi penong transparan dia kata kayu kamla penong ba ya kibrin firman ban be ya firman ban rung ngomong ya kita kibrin la tu la bon stem la be ya ki la thur ki ba khamai dong kan le si kalong on humanity ring ground tong injustice kan kono kini ya yang ja jong wi ai shawai pada haba hang thing no ki dan kami ki minimum wages bantrai makini ki minimum wages employee ki batrai apo ki badan ka payroll jong ka SADN Secretariat Administrative Department nazarat kini ki wa ka ni ka department pada ka pha sha keleng ki office ki badan post secretariat ban lek trai kom ki cleaner ki pion ki wa ki post ki group D ki don kam bai ki post tengah sutu ko jonga bahabadan sispa kli kita ki post del menu just ba like kamla ban long ba pin khot shi spa ngot chwa ki batch A be no khot ki batch B armai be no khot ki batch C armai be no kamlo ka ba bhang la rafi la khot be de tax mene baro ai kan long lomba ka jin bishar ka ba khui ka ba biang na ta pada ai kin yo be ya ta hendai ban le kembali kan ke department pada hak jin sio jongi kam de ka ba biang ban kumban chu pensyaya kan ke union tu kini kimte ki jingkran ki jongi kini ki jingkran jong ki RTI app ki ba bon ba ki bangil ayo kam de ke ru ni file ka RTI ni lab ka jing sisa ni pentip chau CS nak menta khanang ba CS su unla ban sim kam ni kan ni ban pemkhut ya kini ki kenram barok ki bodon hapoka SDN tena kalian ka jongi ngi community ba ka union du kala syai dan ban ong pada kembaka ong ka union pada ba kai ke bakar ka khnam kadi ke bakla omdon jing tap tu dengan dajer keteng tau sau sangut hang niru ngatrai kini ki sau sangut ki ba tak henjan ngut nak kita babun lagi jer keteng hang niru kata ki union ru kanong ho kini ki klemwan ru ba ka exam kini ki bamdon benta ba ka exam ka ba ki ro tengok kidan ki factors ki section pada kan ki ba rung dak denti ke ba bakla ya ka ba ngi nak kala jongi kwa ban perkui ni ko ban penbai kan ni ba kham tam e ban address ya kata isu jong itu ki nong trai ki balarim ki balatri la bun stem ang ke khlang ban address ka jing e ka jong ki ba phim dei ban kini ka pyang ja ka jong ki dei ban khot ye ki aila de ki hoi la da ki la yo kam shawai te mlali e mo handai kum ka department ka ba pe kya ka shon jong duk usuk pada ngam thai kan ba wa kin le ba ki benduk ba jinjar kam tam ki para khasi ki jongi but nakalian ka jongi kwit enti hadin bangi kudu ba CS bahkan sadon kan no ka senjam na CS pada ba in sim kyai kini ba nakalian ngin up ya kada kapor but lana don kam pada ngin sim pada de ki lat klenti ki senjam pada kumong ai fi ngila banja kerteng mentaru manu ba teri hang the ia dai ayu bat nur ia dai ngila banja kata kam don jing e dai ngimpat kwa ya ka mentah ni kwa sa ba ka department hi kan sim kyai kan ya benta bat nang ta pa ne kan kin pen bai ya kini ki kan ram baroi ke Nama competition jungi kam judai ka touch dan kam kodyat madiat they are never our competition jungi kedai mengi
para guest house, para instay, para homestay. Tapi ia mengisak sedang di email pa jong apa di ba yan penkala no siya ka guest house lah ni ka homestay kan. Por bangi penkala ni ai kerteng ka orange homestay. Pingi sedang siya no ka 4 rooms. Tang ba no ka 4 rooms ni sutho ba ma nomor ni dang dang kam shu ki rooms ke ni lala ban expand na kadau ka floor jong ki tourist ila sedang bon ading in sala ban expand jo showroom at current ni dan khatsan room. Habawan kung kini kita kung mga ngonong mo mga puli for Institute of Hotel Management kung kini ki big companies bawan siya ni kalong big opportunities hingi ki yun pagin yo company how jaka bangin like shabar bangin tap placement shabar mo habang ila dak puli tingi jaka bangin tap shabar ngila yo ban tap aka state la jong ki tourist ki long la ka jong ka segment mo uba kambet kambiang ulit sa he'll go for touch lane who want that luxury experience ulit touch budget travelers kilai hakim hotel tekidan ki middle class ki kwa ban sa ha pem kini ki instay ki tang ha kata hang la ban bes bekam dan jing thot iro yangi ngai baka acknowledge tot ya baro homestays owners la ne ki instay la ne kiwai ki bentaro recently ngadang show receive kawai ka award ma katin ka gold award jang tu sustainable Indian tourism New York ka orange instay ma to ka kwa tekan ka ni kawai ka pini ba ka government hi ka acknowledge lo dia boro ka try ban promote lo dia boro